Ale perlok menta ngah pediang sengobaha ha kaneka YouTube channel jonga na kabenta bangan pen I shapi kumno bangan thung ya kisentiu bat ngan ngakwa ban pen I shapi ya ki sentiu klau ki badai ki botani plants lane ki orchid klau ki baper bat ha kaneka por ka bamenta ngakwa ban pen I hapi syapang weu sentiu uba kerteng u collagen flexida ya une u collagen flexida ngila ban syam ha po jongka West Khasi Hill district bat ngila ban syam ru hababun ki jaka hapo jong kaneka jela ka Meghalaya teha shwa ba kaneka video kan ya chakmat lada pi internet ya kaneka video jonga kabanga batai syapang bantung ya kisentiu badia kum kino ki jat sentiu te sengob ha ban subscribe share bat like khnang ba kan longkum ka jingkersan ka jongpi ya kaneka channel ka jonga ya uni u sentiu collagen flexida nisiam ha keleng jong kaneka jela Meghalaya bat ka jingpu jong uni u sentiu long uba internet namar bahwe u tunat kiame shibun bat kepu shibun ki sentiu bat ngisem ba une u sentiu collagen flexida ulong u sentiu ba kisla ki khamlong rben bat ka jingjrong jong kisla kalong ndriu hadu phrai enchi bat ka jingpu jong u kadai ha u banai mat bat ladang thung kum yakine ke sentiu ka bha bangen thung da kum kine ki mos lane so pailen kum ba ha kakten khasi khnang ba kine ke sentiu klau ladang thung kin long ki babha bat kitu ki mos ki long ki babat ya ka khnang bangi sup panai om man laki sngi reng ai tang arsian sitayau yaki kalabyang ha kapor bangi thung ningkong yaki bat ngapen I hapi pe shibun hangne tang hakane ke sijakaru shibun kimi kine ki sentiu collagen flexida bat kilong ki ba itanat bha kumba philapek na kawai kapor ya kane ka channel ka jonga bat ya ki video ki baper ki badon hapo jong kane ka YouTube jonga te kumta nganong ya phi baro ki perlok ki baju kersan na kawai kapor kublai shibun